Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Hakasingi palay min miet jong ka South Trek ujemang arja pulai. Ki thelik ding ki berhem ki labam singam ya jing don jing em jong ka yeng urang ba snong jong ka nong agang. Kat hadu ba ka yeng brok kawe ka laklat pe tang hakishi klepman. Ka ni ka yeng jong u binong. Ubadai ubahiyeng hasam jong ka samla walinda binong. Ka samla pule jong ka Modi University Rajasthan ka balaklat no dangshen ha ka balathang don burom ha ka snong nong aang kabahap apo katany marngar Ribhoy district kat kum ka jing thu jong obinong ublamat ikni ka jingja kayeng kala kemding nakadaw ba ulaklet ban pelip no yo mombati shwa bu unik pet miet ha kayeng jong samla walenda binong ule thu ba dan kano no jing subas new yanui nuru ha ka bede ba ikni ka jingja bat kadaw hi ka dei namar ba shim la pelip yo mombati ubrang me ding shwa ba umi nalayeng Barok ki jing don jing em bat kitar gitar ki badan hapo kayeng kilak kala depe bat ka jing julor kala kot palat sanlak tengka o binong lakerpat ya u MLA ya u MDC bat ya ka sarkar bakin a jing rap lem ya u hakum kini jing ja bas ngosi ngade orang ba snong jong kan kadong hartat ba ngade utraying jong kan kaying te kai ka balaja menin kalong kajing singapsik thang hadu kata himnang su ban batai su antat kat kumbalap pai ba long khadwe steng ai ngilap tang ba yo le se kala stang lupa nadu khadwe duna e kumtu kadaw batikna tingimla su ban batai namar balong hakatuka kamera long kalait ru kamdon atat balong kiwan sim zai ni mei badi paro yo le se nakadaw ba careless bathang mombati hero ngasngeo ngasngeo kumta he hoy hakatuka we ka kamera kidon tang ba ka kamera bas lu nengkong timpat don bre ngadon hala ka kamera ni ke jingdu nong kalong kabala tam kumba sanlak e telak don nakadaw ba kawe ka kamera ladu khait lut kat ki bajing don jing em bat sakawir ki kat ki kuba ki bala don rumar seteng ki ladap ing te suantan sanlak e telak poi kamin telong ki kot ki slai jong ime pakat ki dokumen jong ki la ing lut tang kawe rong don sur kadang kada ayo ing khong hoy dah kalong kamut long ngakerpat ya ka sarkar jela bat ya ka sarkar Meghalaya ya o kamtam o Meralbon bat ubala jidrani bat ya ka block development officer hero kat bala ban yarap be ya ka long ying jongi nang ban ngilak ban te biang sasusin katai ka jingkir pat nakal yang jong aku mutraying bat kumurang bat snong hero yo le se kan ka jingjaro nakadaw ba ka lip light hero namar hapor ba ki ya don't come ka light ru kan lip por sa kipor ke hataka por ime bat iparu ki larung sa kamera ban watiar te ki thang no da ka mombati arta dro kila kerki no ban lek saka ba ya bro ban lek pensengan te imat kila klet hero ban penlip ya ka mombati ro yo lek sedena kata kadaw hero baja kumne